Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. To, mynta ngan pyllait paidbah noh mo ïa kane ka film, pyllait kyrteng Lyngkar. Ka film Lyngkar kaba dei kawei na ki film Khasi kaba la neh shi bnai ban pyni hapoh Bijou Cinema Hall Shillong. Ban shu pynkynmaw ïa kane ka film la pyllait paidbah da i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba dei i President jong ka VPP bad kumjuh ruh i MLA jong ka Nongkrem Constituency. Ki paidbah ki la ai jingkyrshan ba pura ïa kane ka film bad ka dei ruh kawei na ki film Khasi kaba la neh shi bnai ban pyni hapoh katei ka cinema hall. Da ka jingkyrshan jong ki paidbah Khasi, u trai jong ka Bijou Cinema Hall Shillong u la ai lad biang ïa ki trai jong kane ka film ban pyni biang sa shisien bad kin sdang ban pyni man ka sngi ïa kane ka film naduh ka 7 tarik u bnai March 2025 hapoh Bijou Cinema Hall Shillong, ka por kan dei 11:30 mynstep, 2:30 janmiet bad 5:30 janmiet. Te kumta na ka liang jong ka team jong kane ka film, ki khot ki wer ïa baroh ki paidbah Khasi ban kyrshan ïa ki para Khasi kiba don ka sap ka talent. To ngin ai ka jingkyrshan ba pura ïa kane ka film sa shisien ban pyni ïa ka jingïakyrshan markylliang para Khasi.